Jisu, to wan noh kloi. To wan, wat pynslem shuh. Bynriew baroh u ap lynga. Ïa sngi jingwan jong me. To wan, wan kloi Immanuel, to wan ban pynim ïa ka pyrthei. Ko Khrist Jisu, to wan noh kloi. To wan. Ka jingpule na kitab Ki Nongbishar, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2 haduh ba 7, 24 haduh ba 25. La don uwei u briew na Sora, na ka jait Dan, uba kyrteng u Manoah. Bad ka tnga jong u ka la long kaba lyngkhi bad kam don khun. Te u angel U Trai u la paw ha kata ka kynthei, bad u la ong ha ka, ha khmih, phi long kaba lyngkhi bad phim don khun, hynrei phin sa pun bad phin sa kha u khun. Namar kata to leh husiar, bad wat dih waiñ ne kano kano ka jingdih kaba khor, bad wat bam ïa kaei kaei ka bym khuid. Naba da shisha phin sa pun bad phin sa kha u khun. Wat pyndei syrti ha ka khlieh jong u, namar u khynnah un sa long u Nazir ha U Blei naduh dang kha. Bad un sa sdang ban pyllait im ïa ka Israel na ka kti ki Philistia. Hangta kata ka kynthei ka la wan bad ka la ïathuh ïa u tnga jong ka, u briew jong U Blei u la wan sha nga bad ka dur khmat jong u la kum ka dur khmat u angel U Blei, kaba i phieng la shisha. Ngam shym kylli ïa u nangno u la wan, bad um shym la ïathuh ha nga ïa ka kyrteng jong u, hynrei u la ong ha nga, ha khmih, phin sa pun bad phin sa kha u khun. Kumta wat dih waiñ ne ka jingdih kaba khor, bad wat bam ïa kano kano ka jingbam ka bym khuid. Namar u khynnah un sa long u Nazir ha U Blei naduh dang kha haduh ki sngi ka jingïap jong u. Te kata ka kynthei ka la kha u khun, bad ka la khot kyrteng ïa u u Samson. Bad u khynnah u la san la rangbah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u, bad u Mynsiem jong U Trai u la sdang ban pynkhih jingmut ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 71. Ka shyntur jong nga ka shlei da ka jingïaroh ïa me, bad ngan rwai ïa ka burom jong me. To long mawsiang jong nga, ka jaka rieh ba neh jong nga, ka kut ba skhem ban pynim ïa nga. Namar me long u mawsiang jong nga, ka kut ba skhem jong nga, ko Blei jong nga, to pyllait ïa nga na ka kti u riewsniew. Ka shyntur jong nga ka shlei da ka jingïaroh ïa me, bad ngan rwai ïa ka burom jong me. Ma me ko Trai me long ka jingkyrmen jong nga, ka jingshaniah jong nga ko Trai naduh dang samla. Ha me nga la shaniah naduh dang kha, naduh kpoh ka kmie jong nga, me la long ka jingïarap jong nga. Ka shyntur jong nga ka shlei da ka jingïaroh ïa me, bad ngan rwai ïa ka burom jong me. Ngan wan da ka jingïaroh ïa ka bor bah jong me ko Trai, ngan kynmaw ïa ka hok jong me. Tang ka jong me marwei ko Trai. Ko Blei, me la hikai ïa nga naduh nga dang samla, bad nga dang pynbna ïa ki kam ba phylla jong me. Ka shyntur jong nga ka shlei da ka jingïaroh ïa me, bad ngan rwai ïa ka burom jong me. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5 haduh ba 25. Ha ki sngi u Herod u syiem ka Judia, la don uwei u lyngdoh ba kyrteng u Sakharia, na ka kynhun lehniam u Abijah. Bad la don ka tnga na ki khun kynthei jong u Aron kaba kyrteng ka Elisabet. Baroh arngut ki la ong kiba hok ha khmat U Blei, bad ki la ïaid khlem jingthohbria ha ki hukum bad ki aiñ baroh jong U Trai. Hynrei kim shym don khun don kti namar ba ka Elisabet ka la long kaba lyngkhi, bad baroh arngut ki la noh ka rta. Te katba u Sakharia u dang shakri kum u lyngdoh ha khmat U Blei, haba ka dei ka pali jong ka kynhun jong u, katkum ka dustur ba dei ïa ki lyngdoh, ka la hap bynta ha u ban rung ha ka templ U Trai bad ban thang jingïohi. Bad u paidbah baroh u nang ïa duwai habar ha ka por thang jingiwbieh. Te u angel U Trai u la paw ha u, u ïeng ha ka mon jong ka duwan jingiwbieh. Bad u Sakharia u la pisa jingmut haba u la ïohi ïa u, bad ka jingtieng ka la wan ha u. Hangta u angel u la ong ha u, wat sheptieng ko Sakharia, naba ïa ka jingduwai jong phi la shah shkor, bad ka tnga jong phi ka Elisabet kan sa kha ha phi ïa u khun, bad phin sa ai kyrteng ïa u Ïoannis. Bad phin sa ïoh ka jingkmen bad ka jingsngewbha, bad bun bah kin shad kmen ha ka jingkha ïa u, naba un sa long uba khraw ha khmat U Trai. Bad un ym dih ïa ka waiñ ne ka jingdih kaba khor, bad yn sa pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid, wat naduh ka kpoh ka kmie jong u. Te un sa pynphai biang ïa bun ki khun Israel sha U Trai U Blei jong ki, bad un ïaid ha shuwa jong u ha ka mynsiem bad ka bor u Elijah, ban pynphai ïa ki dohnud jong ki kpa sha ki khun, bad ïa ki riewtam sneng sha ka jingstad jong ki bahok, ban pynkhreh na ka bynta U Trai ïa u paidbah uba bit dor. U Sakharia u la kylli ïa u angel, kumno nga tip ïa kane? Nga la tymmen bad ka tnga jong nga ruh ka la ïaw ka rta. U angel u la jubab ïa u, nga long u Gabriel, uba ïeng ha khmat U Blei, bad la phah ïa nga ban kren ha phi, bad ban wanrah ha phi ïa kane ka khubor babha. Te ha khmih, phin sa teh u thylliej bad phin ym lait kren shuh haduh kata ka sngi ba kine kiei kiei kin jia. Namar ba phim shym la ngeit ïa ka ktien jong nga, ïa kiba yn sa pynurlong haba la biang ka por ka ïa. Ki paidbah ki la ïai ap ïa u Sakharia, bad ki dei sngewlyngngoh balei u la slem katta katta hapoh temple. Ynda u la mih, um lah shuh ban kren ha ki. Kumta ki la sngewthuh ba u la ïohi paw hapoh ka temple. Te u la shu ai dak ha ki ba um shym lait shuh ban kren. Bad ynda la dep ka por shakri jong u, u la leit phai sha la ïing. Hadien katto katne por, ka tnga jong u ka Elisabet ka la pun khun, bad kam shym mih na ïing na ka bynta san bnai. Ka ong, U Trai u la leh ïa nga da kumne ha ki sngi kiba u la khmih ïa nga, ban weng noh ïa ki jingïewbeiñ ïa nga hapdeng ki briew. Ka Gospel jong U Trai.